sya kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan ra shapi ya ki jingya kren bat ki jing tip shapi halor ki phang ba pher ki be dai bat ka kot ka kya. Kublai phi baro hakne ka janmit sa shisin gi priang sobhai phi sha kane ka program Health Essentials. Te hoy lengba kane ka program kham tam ha ki bakum kini ki por ha ka ba ngiadan ha pedeng ke jing kya jing mut shikadai e namar ka jing don jok ni ka klam COVID-19 and COVID khat khandai. Te hoy ngila lengba kane ka studio ru la ki program ki babon ha kini ki banai ki bla let ngila ya ban bha halor kani ka jingpang bat ngila ya wanra shibun ki jingpen tip shapi ki nong pet kai ki nong pet ya kani ka program te hendai na lor une covid khat khandai ru ki don bon ki wei pat ki jingpang ru ki bakta ya ka met ka jungni ki brio te menta ka sngi pat nginya pha sha ka wei pat ka jingpang bat kata ka ka jingpang dengue kani ka phang ka bang ya bu menta ka sngi ka long stop dengue beware of the bite te kani ka dengue ngin yo banya kali ni doktor ki badan rengkat bat ngi ka de ka jingpang ka bakumno ka e ka penlong ya ka bat kumno ban sumar banya dam na ka bayo ya ka bat kumno ban sumar lada yo ya ka tigi doktor ki badan rengkat bat ngi de Dr. Andreas Dekhar ibade consultant but joint director Civil Hospital Shillong bat i Dr. Esling do ibade state entomologist bat ngin yo banya kren halor kani ka phang stop dengue beware of the bite te shwa mangin le e ka tang ngi phai sha khindiat chikini ki clippings. La pensapriang ya ka jingpang dengue na uwe ubriu sha uwe pat tang lengba ka jingdai ukan perjong. Amdan dawai bala ban sumare ka dengue. Ka jing shitmet, ka jing so kriat, jing thakli, jing sampre, jing pangmat, bat ka jing jingam snam, kilong ki dak kishin, jong ka jingpang dengue, bat don kam ban leit mar sha ka jaka sumar bajan e. Kumno ban yada ya ladi. Sumar khoi ban mdei ban ailat ban lang ka nyot ka nyer. Kanma bagi kan perjong ki kharoi ha ki balang. Amdei ban ailat ya ka ban lang ha ki tayar jot bat ki wei ki tiar bala jot. Pendan kam testa ya ka musari ha ka por bat hia. Pendan kam de ki dawai kelan haka sni do. Lada don jing shidmet leit mar sha ka jaka sumar bajan e. Yada yalade bat ka long ying na ka dengue. No one can stop us from laying eggs in this house. I can stop you. You don't know we are Aedes mosquito who spread dengue and chikungunya. My teacher in school has given me all the information to avoid dengue mosquito. Oh, kid, you challenge us? We'll sure find a way. Yes, you won't get. Oh, they have all the arrangements here. To prevent dengue, change cooler water every week. Keep buckets and tanks properly covered. Wear full-sleeved clothes. Use mosquito repellent cream, coil and incense sticks. Fight dengue means avoid dengue. Te hadian ba philayo I ya kitu ki katto katne ki clippings halor kane ka jingpang dengue mentang inya phai pat sha ki doctors ki badon ha kane ka studio ka jongi pan yo ban panchai khindiat sha phang kane ka jingpang ting priang so bhai phi Dr. Dekhar bi Dr. Lingdo sha kane ka program te kum bangala lam khmat ni sha phang kane ka jingpang kwa ban phai sha phi sha Dr. Dekhar ka ai kane ka jingpang dengue ka jingpang dengue ka de ka vector borne disease bani kamat ka ba wan na ki
scan perjong kawan nak jing dat jong ki scan perjong ba haba udait kamut kadai ka viral disease kawan hina virus flavivirus but haba scan perjong u badan yo ni virus udait ya nunu brio ba utu brio la ban yo ekini ka jing pang dengue te kadai ka jing pang shit kumba yo na malaria ngi so tu ka pang malaria kawan scan perjong te kum juga ni ka dengue ru kadai ka jimpang ka bangi yo na kiskan perjong tang ba surang ba kani ka jimpang ka khamjur mo ka don ka jingma mar ba ka jingyap ni ka jing kham sistem ki bri ka khamjur ha kani ka jimpang dengue to kumble shibun doctor lingdo habangi phai ba kumba I doctor khar ila batai ba kadai na gajing tha uskan perjong phila ban batai khabnya khandiat uba kumnu to uskan perjong uba penlong ya ka ban yo ya kani gajing pang ti kumbla oi doktor gidon kita gi yong ki vector borne diseases bu kita gi jingpang gi bara di kiskan to kini ki benai ba deb ngi dai kren jingpang ka malaria ka de ge wei ka baar ka de ge dengue ka chikungunya bat ka ba lai pa de ge ni ka je bu ti ka wi de bu skan man gini gi jingpang de ki don ki jong kiskan ki bara de uju skan hoi ngi tip kita giskan perjong te ri ngi dengi pej bai ki don ka jong ka kerteng mengi ong kata ki species mengi ong mu ti ya kan ngi jing pang negu ngi khot yu ta uskan u bara ngi jing pang u ta de u edis te u diu ni ba pen priang ngi ngi jing pang dengi ha kan ngi ka state ki jongi ki don arjaj ta u edis albopictus bodo edis egyptai kini artli ki de kita ki skan ki ba priang ngi ngi jing pang dengue po state ki jongi to kumle doctor khar habangi phai pat ya kani ka jingpang phila ong kadi ka jingpang shit te kini ki dak kishin hatung ila ban penya pher na ka ni jingpang shit ka ba ju yo pat ba ne ka pher na ka kom yo jingpang shit ya kani ka dengue u kani ka jingpang ka pau la kum san la nyosni teng kala ban simpang do shosni hadin ba sada ya uskan perjong te ningkong ubri yo jingshit ka jur ba ka jingshit bad hadin kata ki wan ki jingpang jong ki doksa ki wan ki pa jingpang jong ki mat hado ngi wo ong hakten paran ki bone breaking fever kemut ka jingtha ka long hadu kata ta bateng ubri umla watang ban demro dan kida ban don ka jingpang ki khmat shadien jong ki khmat retroorbital pain yo dan ka thakli te kita ki dak ki baningkong ndai hadin yakani ngi ong ka dengue fever ndai nalor kani ubri ula banyat pat syakawi ka jaj dengue namangi don lai jaj ki ni ki presentation mo ki dak kishin yo ka dengue kawai pa ka dengue hemorrhagic fever hang ni ubri ula ban sedang ban mi snam kala ban don ka jingjingem ha ka met kala ban don ka jing mi snam na khmud na ki benian mo lani ka jing mi snam na kanu ka benta jong ka met te ka hemorrhagic fever ka balai pada ngi da ban ong ka dengue septic shock lani ka dengue shock hang ni pada hakabau pi kani ka jingpang nganamla ban batai bini ang ni ka ni ka jingpang ka kata kawi ki thit snam mo kadon ka leak jong ka to ka na ki thit snam chabar ka baar pada ka snam hi kala ban kamla ban klot kamla ban nang teli ada don kanu ka jingmo tika kata yang ngiong vasculopathy coagulopathy kemudian kata kini arjat tika kabalai lada ka leak palat ka tuko sya kiwi ki benta jong ka met kum sya pok lani sya sedem ka penong no banang ha sedem lani banang po teladangim ai bo ni tu bringim karek e ka tu ubri ula banyo shock te kini gidi ki dak kishin ki bange yo te bading kong ka jingshit kata kli kata ka met ka phat kata ki doksa bone breaking fever kamu ketaba ngam tu adu kado tam don ki ba ong bahadu petang bandem ru kimna kata ka jing kata jong kimat hadi nang tu langim by chance tada ubri develop complications ne kham jor pada ka jingpang dan ula banya tu ka hemorrhagic type kada ka jingpang ka ba kham song shir khai ban ya ka ba mde ban kinsting kan kam la ban kinsting i ge bon hoi hangni hari jungi kham mayu hangni ha bentari khasi ngi kamnyar kandian Hagaro Hills kawe ari mat kila jo report ki kambon hi shakiri khar mo
Ni doktor ling do haba doktor kharit la batai bakam dan long kenre haka jela ka jungi. Te de haka lese ke jinglong ka sun beneng la ni ka jinglong ka mariang saudong sokun ka bala ban pensan ya ke jingbon jiki dikiskan perjong ki ba penlong ya ke ni ka jingpang. Kata ka bende. Ti habang ikran ni kini state ke jungi nei. Ki area ki tagi jeka ki ba yok ba ke ni ka turah West Karo Hills. Kung mengipai ke statistik jong ni ka dengue cases apa ke state ke jungi nei. Maximum kebubun ngi yok no po turah. Ti kiwi district kam don ho ya riboy ngi yo agini ki Khanapara kini ki than Khanapara ti kini di ki area ki jaka ki ba let's see ki jing kharoi jo kini kiskan let's see ka kham piang ki bikin roi bikin bon ke ti kini di ki area po state ki jongi kata kamut kini ka khamtam le kini ka tura apo West Karo Hills nomor arajar shpo arajar khatway por ginang yo so nong kong gini ka jingpang dengki nei kade hang thia po turah West Karo Hills bangi shamba kade ke dengki nukong ginang thrai ba kade ke malaria te hadin bagi doktor gila check ba kila pet ba kila pa test ki sampel jo ki ngisa tip ba kade ke dengki ke ti hadin pada kumki entomologist jo state pada habang ilek menlek investigation ngisham yu tahu uta uskai barai kini ke Jepang. Tadi edis ko mga omne ti porbingile ke survey po tura town kacur bhaw ta usnem nei kini ki arjar spau kat bei lam baklang. Te porbingile ke survey ding sham ba ni skai ki la jur palat. Ti kumba ko ang hakitin dong wen dei habala jur palat kini skai kata ka man mosquito contact kacur ba. Te habaka jur ka man mosquito contact kata kemut ka disease prevalent kacur ba. Ti hagastia jungi ki ditang kata ke West Karo Hills but kani ka riboy ho ni giwi ki area kum nasyolong bro kidon ki por ki bangi yosco ba kidon ki cases jong ki dengi dai ti hadin bangi le ki investigation bangi ni sham bangi de ki bangi court akti no way ki imported cases ubri uyo no way no so way jaka sawan chani ho sa develop gitu ki symptom ko batai doktor ke Piki jaka pi ong kare Garo Hills Garo tura Hills, riboy tikani ka kini ki than riwar ro kini ki jaka ki besit satu kam kim don satu kim don nama gini kiskan pi ho ya kum mengin shi ong lo mo shilong ki bun ba kiskan ha bengi tiang dan miet ngi osngo hamun sngi ngi ki wan ben ta jan miet kum ni la sep ka sngi li da ni ki jing bun skan ki blok talat te bun gini kiskan kim dei kita kiskan ji bara jingpang tinggi si ong hakti nungwe ki degi nuisance mosquitoes kim degi tu ki disease carrier ken ki barak jempang kim degi tu ki barak jempang te doktor khar haba la yo ya kani ka jingpang ki jingsumar ki la jingsumar ki ba u nongpang u devan chim kuman ong beri beteng beri katu bamane shop kani ka jingpang ni don again habang sumar ni nongpang ni kema bangi don lai ngi divide ka lai stage kawe ka febrile stage kawai ka belum critical stage, but kawai convalescence na recovery stage. Tapi dah kani ka febrile stage ni ka fever stage, perbaudan ni kani ka madubri ukhisit. Kani ka laban ne kumba ar hadu saus ni lais ni saus ni. But hadin kani ubri ka jingsit kan jam. Te hadin bala jam ka jingsit ni ong kawan kata critical. Ni kemen bala akhir ka jingsit. Ngem dei ban kemen namar ubri udah juga critical stage. Dehang ni ba ka med ka penmi ikitu mo kumentah covid ni yang cytokine storms. Ka penmi ikitu ki bor yele na ka med. Ki bor ben yele na ka med ki pro inflammatory mediators ki mi bon than kitu pada hang tu ka ubri ula banong more critical. Te ka ubri ula ban yo shock ka BP ka ban here ubri ula ban bleed kum tu bang mene. Baru ka kitu kinwan ka tu ka por. Te deh ka tu por bangi haban manage bhayu nong pak. But da ubri la da ulat na katu la jam na katu hadin kumba si kandai sngi posngi then uya na pada syaka convalescence dan ka recovery stage. Te wala da jam nang turu ngidang hab hiban sumar bhai u namar katu ka drip kini kita ki fluid bangi ayu no kila ban create complications sa treatment pada te hang tu ngi habane hading sya ka clean case jong ka dengue fever
bom don i tang ka fever he don dawai tang paracetamol labiang Oh. ngisu advice advice ni kadang ba high dose paracetamol high dose means somne ban di than it should be prescribe ki doktor ka prescribe ki doktor te ngem da dang kam ki antibiotics ki hende ka badan kam kade lada ubri uduna phi kalong kum ka pre ka penhiar kane ha ubri pre penhiar kane te hende kandon ka jingduna kamet karya tingi haban rehydrate ubri ka juru kum pha di ladingi ai da ki drip ladingi ayo tika rehydration kadon kam ha te lada ubri pada dan kum tu bang mene kadon defect ka bleeding ubri sedang bleed and all dan maybe ngi haban use blood transfusion kini kita te katuka kini hikari ka line of treatment ka bang ayo reha ka clear cut hi dong kam Tamut haban kami benda bahaya beri ulah bandan unong pang ubala banyo ikini ki mo kita gidak kishin ki ba malumala bat la da ko piong ai tang paracetamol kat ko prescribe ulah ban kot no andre udon pad unong pang ubala banya sakata ka critical mo ka ba khamjur bat hab ai daki rukom ai sumar ka bagi doktor hi ki don kam ban pet telong kuming ong kam de ban kensting ni don kam hi ban len si ki doktor bat ki hospital banyo ya kani ka jing sumar mo doktor tapi asngo ba hoy wala kan ni jing pang kamday kum bang ong kamday ka bakan ray ha ni jela ka jongi hindi kum ong doctor kala ban ni imported case la ni kata ba piyo nakiwe gi jaka le si gi jaka gi bashit ki ba jaka badon bat piyo pi1 shani bat kan ni jing pang karang don te kum ta don kamban pet ngor bat ye ki jing sumar namar ka jing pang ka ba ki doctor kinang batay shu leng ba kan ni ka program te doctor ling do habag yung news kan perjong wapenlong ya kan gejing pang hakanu kur kompal laban penduna ya ula ni laban te lakam ya gejing kharoi gejong ti kadi gejing ku news kan dai kumbangi i po Garu Hills ukharoi ya kini ki jaka ki bagi beri ki ju pelang kini di ki jaka ki bau ju kharoi ni ha kini ngi ong ha ki disposable cup ti ki beri ki penerkam ki bread shabar kuntu dawan uslap ilang tu namar news kan di don tang hendiat kum hitu i jakai bedon tang hendiat ula man kharoi tingi iru don ki brew ki kini ki tiar yeng tiar sem kum ki pela ki pliang ki kim pendon kam chu hi ki bread shabar kum ki tayar kali kim pendon kam chu ki bread shabar ti hari di ki porslap ni tang chu wan uslap ti kilang ki to di ki jaka ki ba ukharoi ba bat ngi ju kun tu hi ki brew bakin soba ban sumar kho iki saudong sokun ki yen chuki bakin umbret thala iki ni kitai ki dibenton ke jaka ke biang bakin bo iki ni kitiar kanang ba dawan slap kin don ki jinglang nomor ba kisam ngi de uni umlong bolong uskai malaria ula ban kharo iki nala haki petak ba haki pung iki ni kitai ri uni ukharoi haki jaka ki baret ki beliau ki bread jenis tai kumbang ai pi ki disposable cup ki tayar kali ki pliang la ni ki kheu ki bakim podor kamsu ki bread shabar kawan ke slap tu kamta monsun mo mi ong ke por slap wan slap tu kilang hang tu ukharoi ti kejing da hai kejing sha ka bangi ju ai ki brio por mi le ki awareness kalong ba kin kyar na ki ni ki jing bread pathari ki tiar ki jar ti sega control pada kata di kebenta ke bagi community nei kita ki nok snong gila benle benilai di ya dai le din ke jimpang pada na ke department pada ngi jule ikani kata ke malaton fogging ngila jule apo tura apo bani riboy ngila le kinu ini ki jaka ki bangi yo ki cases of kini ki cases jong ki dengue ngi jule kata ke malaton fogging isiat kitadem insecticide isiat kumtu khanang butu skan bodon haye uniap lun ti kini ngi jule kita de ki benta ki bagi jule na ka department lanya kini ka awareness ile e ka taru bat hakata karukom laban kam penduna ya gejing kharoi ju ni iskai bat kita ngi hadir mengindap ble kita ka hiar ka transmission kini kecing ya ketika disease kadai kejing ya kit kli lang jong ki nong song kadai ka benta nong song manum ai jaka ya bokum number ta uskai ki kong kalau ni kidor ka ha bangi kran ni kini vector-borne diseases nei kibri kum dei men suthu bakla bagi ngila men solve ka ya ta ka problem hari kil kidon ka benta ti kidon ka benta kumta lesi ngila ben penun kam gi musari habatia mesin men mi ngidi ben penun kam be musari
Kabaar pada syubuk lah dangi syongkai syabar mu ngai ish po Garu Hills kadi jaka ga besyet podan met gi bude gila ada ban gila ada bi gitu prabeji kendai beji kiju ye syongkai perlau ye bade tu ko por bu kila ben syadai tegi ju advice kiju kuntui gi nok syuknong bakin pendukam ki balance bikin tak bikin ye mau ni sin mengita kum kan odomus si sin mengita kum tu ne da kum no lai kan ta uska ni unum dai kata mut ngiyok kata protection mo mangiyong lai kan ta ngi ngiyok ba ya kini ki bagi jub thang bar hayeng kum kitu ki all out ki hoi kitur ki ram kitu ki ram de ata yu dengue re ke malaria gi ji kini ginu skan perjong ti kimla ben kila ben lesi ngiyong kila ben de ki repellent ne kila ben de kita ki dawai ki balak ben penyap ru hoi kini kiska tu kita ki kendon ki baki parlok ki jungi ki bapai ki diban sim khamtam ki tu la si ki basong gi jaka ko mapi doktor la batai mo ki ba kham shit bat ki ba kham don ga jaka ba kham long shit bat sngem ne te doktor khar ha ka ba phai ya kene ga jing sitom phila batai ka tu ka treatment mo ya ga jing sumar par ha ubri la yo khia hatu la yo khia sindon nagari ji sitom ne ko mapi ong ba u virus ne barung na utu uskan perjong te utu virus hatu la yap sindon ne urang don ne ha kamet ga jong tu ubrio utu virus si duma ni virus na dengue virus udan hatu saw jat 1 2 3 4 benta ubrio la jam na katu jingpang ngara ubrio la jam na jingpang utu virus la ja maybe ki antibodies kila form mo kitu ki bor ba ka met ki le persya ya ke jingpang ki antibodies bang yang kitu kila form tu virus la ja kamut pada ba tu ubrio numio dengue so namar ubrio la ban sya infect da way pada strain telara utu yo sada ja baar utu perjang wara da way strain te kamut ulaban yo biang mo sekarang kum malaria hi kamut bala jam na ka malaria pinum yo malaria so ada filip yang sejuk jaka daj yang uskan pinyo hi kalong kum ka bayong clear ka kam de ka lifelong immunity kam de ka lifelong ho mut ka bor le jo kamet kam de sisien bla sumar tamut la kot nam yo su mut ka nu ka por la ban yo biang te ka bay dai pat ya kani ka jing sapriang jong uni u knyang jing pang dengi hato udai betang na uskan cho ubrio ne na ubrio cho ubrio ka sapriang ne doctor em kade betang na uskan cho ubrio namar kade ka vector borne disease kama vector borne disease kama ka warna naki way pada ki organism kum na skan sha ubrio kam de ka man to man kam de ba ka spread man to man kam da tamut kalong kadang dang suk ban te la kam lada kibriu kishim khia hoi lada kibriu kishim khia kama ila batai ba mtan ngarung la traino kondong mun sha tingina ju siat dawai ngi siat hoi nga ya ka malaria ki ju siat dawai reke ka ba por bangi tre po kinong kondong pi ka ba ka dun kan dia ngam te bi menta maybe ki entomologist wala adun entomologist kila khamai bon ka health education re ka ba mun shua pendala let kum tu hayin kibriu ndon briu klak hang tala teng kin ong em wat siat ngidon siar ngidon sniang teng pada okay piki don beda kada wat siat ni bangi don nong pang hakata rukom ka jing jong kini ki ba ayu kini ki bale tu ka kam kani hot ka dik kam jom baling do bat ki tu ki staff ni henai ngarung atre nong kondong mencha ngala julit tur kitu jaka teng let ban check mo kitu ki ba let spread away kini ka problem ngilaw teng pilarong tu ka yeng la khang tala tentang dan try kuno pinsu siat kam dan try lang kidon ki jinge kan dia ka baki staff jungi ka staff jong ka health department ro sai ba dorin kubur kata kan ni ka bangi ju mat ba yu telan re lada kata hi kalong ka ju ikum ta covid ro ngidong kam hi ka jinge try kam lang jong ka health department but kishno ka ya be pom ka last discussion ka tu hi badan kam sisen baki wan set ya discussion hi ka penbej hoi ki penbej hi tamalong ta ki pa ba ki de support lang ni te doktor leng do ha ka bay dai bat kani ka mo bagi akran kani ka control mo kinu gi jaka ha kani ka jalla ka jumi hatu ki dei be tang itu gi jaka gi ba pila batai ki te gi shit bat sngam badan kam man le ni control ba ki te gi jing kum ba doktor de khari lak do pila manang benrap halo kata ti number ngi ong kita ki endemic areas ki ngi ong dai kum ka malaria ki endemic area ka he
whole of Garo Hills, barak kau Garo Hills, kini ki border area. Kita di endemic area ki ba kumi batai Dr. Andreas ngihap benle kini control kata kamu ngihap ni siap di duty. Kalau kedai ke biji kajing shisha ke bagi Dr. Andreas yong bagane ka kani ka kajing bum yatre lang jugi senong ka cur ba kani ka refusal bagi yong. Ti ngiju kentu ki pat ba ngiju ong ki ba lada phim sya kata kamu kalong ke ba mai pi. Ti ngiju create ketika ngiju pelong kita ki awareness ben batai ki kajing mentor juga di spray. Te hoi ke bagi ong Dr. Andreas ki don ki beri ki tiang ki ong di kalong poisonous kalong mu mentangi la akre di malaria mi la mention mi. Ten daripada giong ngila batai ki pa bagani ka little dose. Jong kani ka dirty bangi siap. Kam kata you beri. Nama kadon kata ka little dose fi bangi ong ba ita idawai concentration ju ita idawai long tek ta menla men penyap itu iska. Om ki siar om ki snyang om ki nunu ki jinon jik em hi ke. Tegi ju persutu umta nama kata di gawe ka dauba ki ba ki beri ki tiang ki oh so tiang pi. Mengila tip bar mo ki dirty. Tiki tiang tinggi haben persutu kata ka rukom. Ba ni ka little dose ki bangi siat aki yang ki jong fi kani ka dawai ka long bai tek. Kan kata tik tangi ta ki sekarang ke. Ti ko bide bagani ka dengi pada ho ngim le kani ka control measures borok ko ka state ko mengai tu ifi menang ile atang ki ki area ki ba ni yo ki cases kan ta bangi yo itu ki area buron ki cases ketambuk don uskan tu uba penpriang ki Jepang ti gitu area ngi kodon ni gitu ki area ngi ai kani ka control measures kan bat kani ka IC kan kata kamu begin persutu iki pat ba kan ke kamram hujungki ngan ban biang kata Amargi ju gisem jik bahaya ni ka community participation mu ka bangi orang ji trailang ju gisno ha ka bide begini ki Jepang kan kumro begini le ki Jepang ngi batai be ki orang tamu nginum la benrat ni khoi ki Jepang ndai don kami ki jing trailang ju fi ti kita di ki jeka ki ba ngile ku mi ke dengi ho ni jule ikani tang apo tura bat ang ni apo khana para tela icur bah bagas laijan bah bagasa ka asam gede kedengi tu kecur bah ti kini khana para area jungi ru jiyo ki cases nak tu bat ngi jule ek survey ngi shem ki skan ki bon bah bat kamtam tu khana para pini ki don ki buri ki bairi musi bairi tu ne ki ju ki bu ki chka pelang ki don ni ta ni ki skan nak tu ti tengi ju batai ki bi ki tu no shok dong tu bakin tap bah ho ngim la ngi haben bu dai ngi haben pelang ki ching don kam hi dai ting si ong pe ki tu tetap bah ke karena begini ki skan ki dum yo men karo yang tu kini kiskan kiba penlong ya ni dengi ki ta tang ki brio ne wat namar pi ong mendan ki don ki masi ki jingri ru ki ta ne doktor ya ki jingri ki ta so far hadu menta kum bi so kadi dengi ta bi tang ki brio bai ti ki merat ki men pa yos ko mlong bolong kum kini ka JE mante ho ni ju so bu don kata ka jing ha klung gini ki masi kini senyang ti kita sebut ni ka senyang ka bladon itu virus ni itu JE virus kalau abun kata ka kelak kila abun ha mo ti kun senyang so abun ka telat yang tarim don ni ke nama ni kumbangi ong larangi wan pihak JE kumbangi ong kata yus yang kata yu bre Tok beli sibun doktor ling doktor jing pencai ke jong pite doktor ngi iba ki brio hi ki khamtiang ya ke jing pang ka ba ki ong ki te ba sayam mo ya ong tang siyo jing pang kata jing pang ya kata le si ki khamdon ke jing sung sep tiang bar ki khamdon kata ke jing sung long kerke ban sumar ya ke bukum kata ke jing pang lani ban ya dai la de na ba yo ite jing pang ipet mentang tang yu ne COVID-19 anu ki brio ki win ban ki persangkat bala man ya dai la de kat ba betha ke sarkar ki persanghi ban bot renti kenang man ya dai la de te ha ba ya dai ka ni ka dengi pat hatu ki kalam syata kejuk ka fatality la ni mo ta ka ban penlong yu brio bunyap na ke jing pang doktor bo ki brio kin sutu ban sim kya kan ho ki brio ki hap hi ban sin kya namar kani ka jing pang hi humta mo hi mana dengue fever such tang ka to hi simple kamnele mo handai la kala ya ji ka dengue hemorrhagic lane ka dengue shock syndrome mengyong lada ubri ula alej hi seketu kumta
dan ka don ka jingma laban lam siya kajingnya. ka don ka jingma tengi hap hiban kata nak kalian jungir ni hap hiban le wud ikites mo ni don ikites specific test yakini da jingpang te mbay tang ikites mbay tang bla diagnose handrai ki haban test man kasni kumanang no yakasnam ni haban monitor baki blood pressure kini kita kadon kam baka close monitoring banda laya ni kum ka dengue hemorrhagic fever kamar kalalong kum ka ICU care haban monitor Di ban sumar ba po hospital. Te syo bang inya betang ya kani gajing ya kran gajong ya ka studio nginya phajo khandiat chi ni gijing pen mana. Dengue is a flu-like illness spread by the bite of an Aedes mosquito infected with the dengue virus. The Aedes mosquito can breed even in a small amount of water accumulated in any container-like object. Severe headache, pain behind the eyes, nausea and vomiting, high fever with 2 or more of the following symptoms: severe muscle and joint pain, a rash on the skin, consult a doctor and do as advised. If advised hospital admission, do so immediately. If advised home-based care, take plenty of fluids, nutritious food and paracetamol for fever and pain. Prevent mosquito breeding and protect against mosquito bites. There is no treatment for dengue, but dengue can be prevented. Timintangin niya phai biang shiga studio ga jongi ho ngirang don hang jongi kren ba I Dr. Amjad Khar ba I Dr. S Lingdo halor kani ka phang stop dengue beware of the bite takamut nginde man persang ban pensang ya kani ga jing yo ya ga jing pang dengue kumagi doktor kila batai haswa kani ga jing pang shit ka ba doktor kila batai benia ke ki benta bakta ya ka met ga jong ubrio ke ki lat jing sumar but bakpenlong ya kata ya kani ga jing pang de ga jing gantha jong uskan perjong ubadon hagi jaka gi ba shit but ki ba sngem hoi walangi hang ni hapo ga jalla jongi ngidon tangkhendiat ki jaka ki ba sakta ha kani ga dengue fever la ni kani ga jing pang dengue hindai ka dehi bangin don ga jing tip namar balesi la dangi hap ban let segitu gi jaka ki badon uniuskan perjong ngin yo ban don ga jing tip kumno ban yada yala di ti doktor labatai kumno bangi de ban yada yala di da ka ba pendon kam ye ki di ki jingta ki ban be no uskan bat kitu ki ni ki jing pendon kam ki musari nang ta ka jing pendon kam ye kitu ki odomus bat ki all out ki bangi ju pendat ye ki yeng ge jongi ban be no ye ni ki skan te mentang inya phai biang si doktor ban yo ban kili shu shu khndiat shaphang kini ki lat jing sumar bat jing yada nagani ga jing pang dengue te doktor khar ha bang ya phai ni pe tangi ka routine immunization ru baki ju penlong ki shibon ma ki ban yada ya ki khlung na ka ba yo kem ye ki babun ki ja jing pang te hatu kani ga dengue ru ka don em hapo ka bakum kata ban ai ye kini ki tika la ni ki vaccination ban yada na ka ban yo kem ya kani ka jing pang hadu mentahi ngimpadon vaksin ya ka dengue ngimpadon vaksin ka badon kam hi kade kum tu bula oi ba lingdo mane ka jingyada mo ban badon kam ki musari pabatia por bi chongkai kum tu shabar ki jaka ki babun ki skan phong ki sapti bajrong kti banyaran jingdat mengkrap pen don kam kitu ki dawai ban kalan ba ki skan ki nomdat pen kam ki repellents kitu hi ki la jingyada ngimpat dan vaksin hadum taban ong ban yada nak dengue takamut manu bri ubelong bodon sigitu ki jaka la ban yo sak kan tha ban yo kem ye kini ki jingpang mo te doktor lingdo habang iphai mo pila batai men ne mo kini ki jingpang ki ba yo nak ba sak kan tha uskan perjong te nalor gani ka bang ye kren menta gani ka dengue dang don em sekiwe pat ki jingpang ba pila ban kedo hang ni ki ba la ban yo na ka jing sak kan tha uskan perjong ti kiwi ki vector-borne diseases vector ni di uskan mo ti kata muat ki jingpang ki barak uskan latnya ke malaria
Ho ni lai discuss mata sepang kene sepang ni ka dengi ni yo ru kata chikungunya kadon sa ka JE paro. Kita ada ki vector-borne diseases ke bangi ong ki baton ha kene ka state ke jungi. Por muchua bangi kran ki vector-borne disease kata kamu ke debi ta ka malaria ka state jungi. Ri mata kala mi sekani ke JE kala mi sekani dengi kala mi sekani ka chikungunya kita. Jing pang ki ba ki kabakta mata ka state ke jungi. Ti doktor khan na kita ki jingpang ki ba I Dr. Lingdo ila ong ki bakta no skan projong ka ka ba kham kan re na kini ki ba don let's say umdai tang shi ki jaka ki ba shit ba ki ba sngam let's say ka ba laban kata wat ha kan ka nongba ka jong yu shalong bo nakatas na mga latray ka ba kham bon na kini ki vector-borne disease na kini jingpang do na skan projong kawi ka malaria mo bon ki malaria don ki bamlelay ki mangi shuai dawai ni yang gajam dan pada ni bangi ong ki complicated malaria Lani teng ki brio ki badan comorbid disease ngi hap kan ma bahai kini ki brio ki ba dan bat ki ki dingpang kum mana subu ngi ya biang sepo ka dengki ngi hap kama ba ka khamjur ki khulung extreme of ages ki khulung ki temen ma nalor kata ki brio ki badan diabetes brio badan hypertension ki brio ki badan ki immunocompromised disease kum ki HIV dan ki brio ki badi dawai steroids and all na ki daw kini ki brio ki ba don kini jajing pang ki kloi ban yo kem ka dengi meta nang yai pada sakawai pada ka phang ko ba leng do hang ne ho ngi bon ka malaria ngi yo bon ki kis malaria ko man on na ski wi wa na gari boy ma jante health te kham laj hi mangi hasar ka kham duna sang bon hi kam ba amna ka import ma sang tu bon sin ngi yo ki nong khwai ki khwai ne ki wan la yo malaria ne ki laj boy nam takan nunu ka kam ki wana ki yo ki tu malaria tikawi ka malaria ka baar pada ka bang kham kan reh ni ka Japanese encephalitis ni ju yo bon ka Japanese encephalitis hang ni ha po ka stage jungi ka kta kham tam kini ki jaka ki border bat ka sam na ki border Garo Hills te ka Japanese encephalitis hi ka kham next ka malaria ka Japanese encephalitis sa kam nomor ko man ni ina yo bon kikis ka basni ko lang ka Japanese encephalitis pada sisen ba ki brio ki yo tu ka jing pang teng wala da ki jem ro kindan beka kumanang no ka sok liang mo ka jing kta ka met kala banong ka no ka rukom don ki brio ki du na ka jing bori osno don ki brio ki paralyzed na siliang don kiba mnach ban kren kumta kada kanir kadi kawai na kijing pang ka ba dan jing ma balong shirkhay hamo shirkhay ka bangi hab ban ya da ha na kijing da jus kan perjo ti kani ka JE ka don vaccine am kani pat kani ka don vaccine ban ya da ti haka ba ya dai bat kini ki routine immunization ka mangal ong haswa ki pinya nam ya kata ka vaccine ban ya da kam hamo tamut ki blu ki haban ne chimi da kamon sobha ga government hi ka government hi bangi don break out kumta ki vaccine data ka por ka badon ka jing one kani ka jingpang lani ka mga ki hotspot sa area mo shwa ba kan wan lai ban ai shwa kan wan kila ai te Dr. Lingdo ka mut ka don ka ayom ba kani ka jingpang ka wan kam no ni ka don bet borosis nam ne yung i kani ka jingpang JE nei ni siong kata ka post monsoon disease ka dengue ru kadi ka post monsoon mut hadian bawan uslap rior mo kini di ki por ki ba yu ti Andres Pinay la batai kani ka JE jing ma ho ti kini ki hotspot ki bangi ong mo jong ka JE kani ka Giant Hills ka border ba kani ka Kabi Anglo mo Kabi Anglo kani ka endemic area JE endemic area ti kini ki jaka jung Giant Hills ki tu ki border ba kani ka Kabi Anglo ki di hotspot tiga besusi kalong baga ni JE muchwa pangi so bi na stay but the see ka tu ka ni na riboy ni ka ba ma menta kalong ba na po kapsor ngi yo e kan ni jing pang mata dang mata usem ngi yo ki ngi don ki cases ki bana po na umpleng ki tan kini ki jaka gini ti kamlong bolong malaria ti shani ngi yo mo beli ka jinglong juga sun bina kami ha biar ni ke jingpang malaria bahkan don hari ni ko mo pastor shilo rek ba ma pada kalau ni ke JE bangi yo ti buat utau vector bangi ong udon hang ni ka wat hang ni jaka ka bahkan long kenjang udon
dang gini gi singi dang yok report na po umpling dang yok ki kawe kis je kis ti gini ki than ki kapsor mo na po ti than melim yok ti gini ki senam bladam ki than melim baha po ka pamlu PHC yok ti kita di area ki bang yu ti na Garo Hill bro Garo Hill ngi yok na po urban na po sorba jong Garo Hills ti kini ke jede ko ne ke ji ke long ba haman bagi jaka bagi lek ben pek ye ke ne ke jing ton ke ji dei kisnyang ye don lang bagi brio markhap kanu nu ke jaka ke bagi brio ki don bagi risnyang dei markhap ke ye sa ke jung ki dei kata kemut ke ji kan jabe kanu nu ko por nomor hang ni usnyang udi tau bagi ong boda udi tau amplify hos jong ke ni ki virus ukharo ya pu usnyang lemba usnyang ni seyo ni ki brio lembaga jing syadat ya kiskan Nong kiskan kita kisniang bat utu virus surung hausniang bat unang kharoi hausniang te bokum ta namar bangidon kadiga mongi jinga bamdo sniang telada bam ya ka tuka sniang gabala rung utu virus kan kata ne mi ki kanum kata bila syad lai te kanum kata syu tamut yo brio hi kata betang da jing syadat bet ha uta uskan perjong bekit yo tau virus yo tau JE virus mo di lembau tau sekarang tu ada ngikut Culex mo malaria ngi ong tau Anopheles ti dengue ngi ong tau Aedes kita nak kejong ke kerteng pina pek morphologically borok ki pe ke play itu be tak sempek ke unu tau ka sekarang bara malaria gila itak sempek latem unu tau sekarang bara dengue itak sempek latem unu bara JE latem na tada bagi le gi awareness gi display borok ini ki sekarang ke gi jupen gi no shong pe pi yo malaria de nu news ka kram begin sutu ke mau news ka kharoi gumta long gumta ke kumpo tura gini udon tu izol entomologist man bu le gini ka awareness uju display gini kiskan pen begini gide kita kiskan gi bara gini gi jimpang bat ki kharoi hang ta tiba pinlat nya kata phiap le gumta ke nomor teng gumangan ban me kata ti la dangim don gani community participation de gi trai lang bikishong de ka ba ba mangin rat ding khoi gini gi jimpang gini gi vector borne diseases ka ba tak ada duk mangin na yo gini gi trai lang jukin de kata kamu isala pina pe gini gi western country mu Mediterranean countries ki ju don kata ka problem malaria problem harim tam ju yo cases shu no bli gi bri gi la sha edu kata ba ki la su thu nu ben ya dai la dia ti bat ben corporate bat ki health department kata di ko te kan tu kawan kata ke jing don kam jo ni ka ji trai lang ju ki nok shong shlo ka kam ram ji di ben su thu iki ke i bagi di ben le bat kum ka department ke i bagi di ben le ngi ju su thu iki tangga department hi ka dum la nu Kadai namar ka jingkmi lenti ki brio pat kasngo kumba kadai lu jing kli jong ka department man le iki ban penyo iki jing mentoy iki brio ne penban kadai hi ka jing trai lang te la fi ong ka ka JE ka long kenrai wat wa hagi gi jaka sor ke jong gi jaka ba kham kenjang lu te kita kilat banyada banyo sumar kadai ka ikal lat ka ba ki brio ki dei ban tip bat ki dei ban shimkhya dei ti agini gi jaka gi bangi ju don gani ki cases jong gani ka JE dai ngiju le gani ka malaten fogging yang ko mangila ka dengue kumju ngila fal fogging ta ka du por ngila ru ikani ka DDT spray kita ada ki control measures bangila ti kum po Garo Hill ngiju le ka ta biological control bangi ong kham tam li ni JE vector ngiju pelat gini ki dok ha kita gilar vivorous fish nomor gini uni JE vector ni uju kharoi ya gini ki pentak ba ti giju pelat gini ki dok ha gi si ba mi gitu ki kidang nok kenyang gitu ki nok ki bam nok ki dok ha ya gitu ki sembai la si jong tu yo mo ti kita ngi khot ngi ong kita gi labi virus fish ken keteng ju kita gi dok ha gi di gambusha fish ki ong tin dong wei kita ki laban ki ba te Garo Hills ki pelat ji gitu ki pentak ba gi bakam jan ba ka shnong dei giju pelat Tira nak liang department ngile alut pigi ke gi badon kam
Kasong sai ki Malam brio kibriu ki dibandon ke jingtip nama let's say Kidip tip. kan kum kene ke JE ki osngo tang ba let's say kin ong kam pada sngulong kan rei hadu ta ta rei ngis ngutu ba ka don hi ke jing song shir khai la da yo e kum dok Nomor ku pun syukuni ikti ni fi. Kidon kita ka yang pok boy bengi len dei. Kata semsnya juki kanang ta jan kisah ni. Tedangi la batai ki kata ka kumlo ba ini kelung iyo kata ke JE. Vut kira kata semsnya sya jengai ba. Titang kita gi bla syam nei gi bla syam kata ke jing jan dei kin su thu. Rigi bubun balang kong gilong ba kios ko shu biang ke. Kim da shim kia ke. Dari delaja pada kin su thu ke. Ki ni nakalia jugi pada gim kwa bukan jaten na tadang kin su thu iki. Kadai. Ke ai baki dei ben le. Te doktor dekhar ha kabaya dei ba kani ka JE ki lada yo ya kani hatu ki ke dakishin kilong ya seriem ba kani ka dengue malaria ne ka phe ne. Ke seriem ba ka pingi ngi ong mana dakti no ngi ong differential diagnosis kamut ubri wan kum ka jingshit. Ubri wan kishit matangin kali piwan na ai sa sai ka tu ki don kam bhai ngi. Mata ngi habu ka balai ubri kishit. La bande dengue, la bande ka typhoid, la bande ka malaria, la bande kumta ngi don ki differential diagnosis bon. Lembak itu ngi sa test. Temata lada ubri wan kumba wiba mana kitu ki jaka ki bengi suspect babun ka Japanese encephalitis bar hakapor kumba mana ka bon hakani ka monsoon but post monsoon te wana kitu ki jaka hakani ka por ki bahayang kin wan complain tang ka jingshit to min hapar khat kita ki jingpang re naraba ki shit ubri ula ban kering malaria ban kering ka mul kalaya ka brain malaria mata ngi hapar khat pada kai ke jingpang ka blak sem blak kering ka jingpang ka ta je beng je kamut ki jing ngi hap pet pada kinu ki jingpang ki bakta ke je beng ka GE ka de ka wei ka bangin bo number 2 number 3 malaria GE kum so je mata naror ka ni ubriu na ka to ka jing kering ula ban num te briu sho mo te kaya ka na jing shit ka kering na kering cha jing bam te briu sho na ta Tentang syaban kisit pada ula ban pre kani tre bam. Kini berkhot kidi ki sains joka infection. Tilada ubri ula te briu shu dan hang tu ngidan pada dakir kom test. Mo kum tu ba mensyapor maning jetis penakin mau. Abangi keren hang ni ke ba e kerendang dangi pendem kandang ubri umla bandem. Te kitu ki sains ken sawan. Mandalawan kitu ki sains dan ngihaban le kita pada ngi jus sei nang ni na po sembulum ni sei ka nang tu ngi sa test mani sa confirm ya ka Japanese encephalitis namar kisit pre dan ka hearing dan berkaya rendang ka penibit bakadon ka infection apa kali ta ke jabiang ya ta ida ya ka jabiang or ya ka jing sub jong ka jabiang Japanese encephalitis kam ka ka jabiang ta ka jing sub Ika jabiang bat ru ika jabiang lu kan. Kami injected kalau mori ka jing sop ka encephalitis kalau mori ka jabiang. Tikamut lada yo ya kini ke stom kuma pila ong haswa ka kandon be ke jing ta shi jing im ya ubri obayo ya kini jing pang. Ha kat kike si Malaya bat kum bat ha ka ru ka Japanese encephalitis si sen ba ubri uyo lada ulaj im ru kadon be ka defect. Ngalaju dan parbangai dangi pulim syawe berubah paralyzed no akti dan ba kelum no kiskor ngadan we kelum nak kembang iba mana nak itu ki khap karbiang long ba mat keren syo mata nganong tu dan angun we pada ulong abnormal behavior surki kat bomon deporiam yang kayam yang ki motor neuron science te kidan ba kitni kidak ki jing dunah hang ni hantai kena ula bandan bet ba umlele ro tambah ka chance ba undan deformity ka don ni mut kani ka jing pang hi sim la yo mut kala luti kan yang ka jing im ka ba long nong ni bok ten phareng ka long normal lan ka jing im ka ba man ka sngi kan ka ula ban im bet im ubri baju im normal andau la yo kini jing pang ka la ban dan ka jing ta adina bo kam dekin ke ba ong si yo sim dawai di dawai to la jam kum ga dengi ru ong kidon ki kis mo ki bala ban kot no ban rei kani ka GE ka long ka ba kham long le se ka kham long juat na kini ki jingpang ki ba yo
lengba ke jengken tau skan. Ha, ka juat ka simpor ban sumar. Anta sa kemta ki tu ki manang tim mereka sekwili nane ka kidak ko manang kisok kriang. Kisok kriang. Kindon. Mut kan kta ai ka yeng bor ka wei na man kin haban sumar wei Ha, yang ha. tu. Shi jing im. Te kumta ka hi ka bala ban yale persya e kata ka de hitang ke jing yada. Mo Jing yada. Dr. Lingdo. Te phila ban batai khindiat kana mo kibriu le si ko mo phi ong ba uni u skan projong u long ye ke GE udon hakini ki jaka ki jongi ru kana mo kibriu kin komenta ka de ka lior ngi uslap udang shuwan udang le si ulakut empat kut tip tingi i ki skan projong ki rung bah yang hasam jongi le si kibriu hakini ka sor ba ki jaka khap sor ke ei ba ki de ban pet ngor ba ban le kanang manyada el din nakani ka jimpang Dia bengi akran Jepang kadi ku JE mo. Ni uskan JE. Kiki ses bengi yo na gini kapsor dai. Hang ni mdon petak ba. Mdon ni. Abangi lepek mdon kita gi bengi yo kitinong we ki paddy fields mo ki de ki potential breeding site. Ki de gi jaka ki bu kharoi ba ni. Tiang dai chani apa de dengi le kapsor ko mo po umpleng. Ore mdon petak ba mdon ki brio ki yo. Kru kon ki yo. Ta dengi le investigation ni sam kalau indigenous ka transmission uyo orang tu hi te hadir pagi syamba ki udon to jai skan ubara ai ni jingpang ukharoi ha gini jaka bagi priu ki pelang dai hang tu ta bagi ongi u QLEX queen qui faciatus ta di min vector mata ha po state jungi ha gini ki kapsor ukharoi ha gini ki jaka bagi priu ki pelang dai hang tu ke tinggi ju kuntuhi ki priu ho pihak ban pelang tanpa tap magidang ki priu ki boleh ada karte ki tap ki buum tu ki sa pas ngam tu utup uskai nang haroi hang tu ti ngan ban bi kata ngi ju ong yi ki nok sudong tap ba yi ki jaka ki bopi buum ki bopi pelang di tang kita ki lat linti ki bangi la manyada na gani ni uskai ke mo sin ba lada umdon ke jaka ke bun haroi kata mut ka jingpang ko umdon ni ti itu bas ke baar padel JE hi ke longba ki beris yang lada kita haben rihi soba penjengai na ke jaka ke bagi bri bisa hoi news ka kwa ke snam mu gi ong tau zoophilic ti technically gi ong ni kiska gi zoophilic dat kata kemut kwa hi ke snam rat ti kwa ke snam bri tin rei padel shubu metanga bu snyang ni jan ye ngari snyang ngadino itu snyang uskan udon hang tu darulah tangan wan kibriu uan sikibri atau dah ki yang bubri di accidental host aku bede kena JE ti ngiju kentu hi ki nok shong shnong bakin lada ki risnyang kin penjengai semsnyang bat ka baar ka long ban kini ki bangi ong kitino we ki susceptible host ki di kelung ti ngiju ong ba iki kelung dei ben penkiar bakin lech kini ki jaka ki ba bu ikini ki snyang ki marat ke kim dei ben lech khamtam ni ki porjan miet ma de ka porjan miet bau ni uska uju ulong aktif bah tran bah ti po ni kami mo porjan miet bi bah tu ko pat lada ki kelung khana lada ki lech tu kin sha dai bai ti lada di tu sky la dep kedat le kjet usnyang tu virus la don hau ti lada kentha si ki brio kin yo amen ti uni we uskan ula ban kan thap ti we briu nu tu ju uskan ula ban kan thai babun ki briu ne pi lada ngi kran ni jing kentha aku buni edis mo dengue vector dai ki mangi ong ba pen prai ngi jing pang dengue tu kentha jedon sipongot khat we got ni kentha jing jang fin jang itu jang ini ndai uni uskan malaria uskan Japanese encephalitis ukper lada ngasyong ni lada ngam pentut dai un kejet bitik tananga be hadu undak kadang hari uni Japanese encephalitis uni dengue vector pada lai dinge syong san ngun run tu la ban jam na we ni atau mut ula ban infect do dia baro ula ban infect lo tekat ba ujong UJE pat ukun thap tang yu brio hoi kaju long kum ta kai hoi ti so ka ba kadika program tang si kro ba ai jing tip yang ina mar ba kham tam kadika ayom ka ba ki scan ki kanrai bha
But ho ngi hasol ngi kam ken sting ya kata wat ki musari teng teng yang ngi op ban ya bu musari bat teng teng kitu ki all out ki bang thang hai yang ru teng teng ya thang teng teng ya thang ndai haba ngi sngo ya ka bukum kan ni ka jing batai na phi ki doctor ki bra pule bania ba ki batip ya ka jing ta jo ki ngi sngo ba ngi ki pat ba ngi don kam hi ban tip bat ban le ai ban mo ban ya da ho wala ngi sngo ba kam dai ka jing pang ka ban ta ban sa priang na wi briu shu wi briu ndai ka dai ki jing pang ka ta hi ka jing embryo mo ka ta hi jing embryo bat la da shim tang ka wi ka jing embryo ka dai ka jing du jing man toy ka ba bon te doctor de khar sha bangin pin kut artat ke ki kin tin ai jing kan tu kan pham jong phi ki pat ba ha ka ba ya dai ba kini ki jing pang ki bang ya kran ta si Kini hi kidi ki jing pang ki bang yang ki vector borne disease kamut ki wan ki scan perjong te ke bang ide kum kinong song sinong hi ngi haban ya dai la dina ka jing sada haki scan perjong kham tam ki tu ki briu ki badan sha ki tu ki chaka ka ba kini ki scan perjong ki bun but haka bang ida yo bun ki ke sum ka malaria ka Japanese encephalitis hang ni ngim dodon ka dengue mereka ni ka ngi hab hiban pikir nomor kidon ki jaka ka bakila banwan ngi hab hiban nang ban sumar mentaka government nasai kidang supply ki implemented kila don ki musari ki ba kila wi dawai lapa ki baju aina government te ki pai ba ki deben pendon kam kum yakito khamta ki por bukitia yaki khulung nomor ka Japanese encephalitis kumbayong baling do ka khamwana kini ki bakham khanna ka jurbha ka dengue ka labanwan kum tu bangong haki khulung haki temben bad haki badan ki jingpang te ka jingeda ka badan kam bah bat kawai ka bang ko banong men ibalang do batai rot ki khiu sentiu mo ki khiu sentiu la rangim pej bha ka jinglang hang tu barbar ka ne uslap ka jinglang tu ka laban dei kawai na ki jaka ka bagi skan ki laban kharoi te mende ngadang discuss kai bad we doctor ke nalo kitu ki caps ki kitu ki bungi bam snap core ka tu ka snap jong ka snap core itu bar kha ngi shubret kum tu kitu ki laban dei ki ki sos ki jaka ki skan kin kharoi tingin haban perkhat ba ban ngi deben pej ba kini ki skan kinum kharoi bat tab barbor ya ka kumlang balang do mana tab barbor ka jaka ka ba hipelang na trai ki ta ki dikilat ya da ki bangila ban ya da ngi jingpang nomor ndala yo ka jing sumar ka kabun bat ka kapor ka shim bat hadu kan no ka jinglut kan bun bat hadu kan no ngira banyak kuntu bunga wi pi mana da ka de ka dengue fever ta khandiat la bang de dak king la ya cha tu ka hemorrhagic type of fever dan ni ka shock syndrome dan no ka la ka jing embryo mo te kumli shibun doctor I doctor deng ling do pat ke ebe pidon ban ai ngan ban be kata ko ngomong menne ngi na ka department ngi numla ba dirap yaki la da kiru kim pikir ngi gila si ia kren be kata ba ye kani ke jingpang vector borne diseases nei la da ki briu hi ki suthu bale ki yo kumru ki yo harur kom ki yo nei la da ki suthu I kata ba kin pikir la die ka de ge ga la ti jinga da ki ti soba yesno akti lang bat ka baga department gi jungi haki nu gi benta ki bangi ya le la da dei la da kran ni ka malaria ha ka di spray la da kran ni ka ya ka dengue ka ni ka pej bagi dum don gi jingi lang kini kitai ma gini di ba kongsan la da kran ni ka JE bagin soba ban penkiari ki senyang mars nda bagi tang kita ki bangi la bangin yela dai kini Andrei naga department inum la ada lelu bengin te la kami kini jingpang kain la ngi mio ega cooperation la ni ji tre lang ba ginong shukshno je khubli shibon nam tak je shim benta jong phi Dr. Lingdo ba I Dr. Khar ha gani ka program ga jongi menta ka sngi banga scam ki parlok ki jongi ki ba pet lu ki yo jing mentoy lingba ka jing yo yakran yang bat ngi ha gani ka program menta ka sis phang gani ka dengue ho la yo banyak kran phang ka malaria bat ya ka JE la ni ka ta ka Japanese encephalitis ka bat ni so thu ba ki de ki jing pang ki ba ngim de ban kensting kidi jingpang ki bangi don kalat banyada kumba jukbu kakten pareng prevention is better than cure lani kata ka jingyada ka khambat baha banya ka jing pin kwat lani pin khia de kumta
kat atiar ka don tang hakakti ke jongi mo kum bagi doktor kila batai te ka detang yengi ban penon kam ki atiar bat banda shim khya ka ta khnang bangin lait ban kem ye kini ki jingpang te sasisien ngai khublei ye ki doktor khar bi doktor lengdo ba kumju ri phi baro ki parlok ki pej ye kini ka program hado bangin de syam biang khublei phi baro Iyan mong songgpa uyatani nga. Iyan lockdown baban nga. Iyan cuti ni sarang okchong moja. At plak ni gisepo ken big ni kpa sabi sigura abag pa jo ong dong chong